nga aingu U Blei sa sisian pat agini ke Sngi. Nga kwa bangan ai fi kawai ke Jingikai kaba kodor naga Ktien U Blei. Ana fi Shillong agini ke por ban snap. But ban ai por ya ka ban shashkor ayu nga don ban kren sepi agini ke Sngi. Nganut ban ong bagani ka bangan kren agini ke por. Kan yarap yepi shirta jong ke jingim. Namar kabangan kren agini ke por kadai. Halor jong ke subject jong ke Jied jengi. Lesi nga ai kerteng ini ke jingkren jonga U Blei U ai Hangi kabor ban Jied. Ketagade ke kerteng kabang kwa ngan ai ke bajrong agini ke por. Bau Blei U ai hanga pada pi. Ia ke bor kabalat lut. Bangila ban Jied agini ke jingim. Ketagade ke mangan keren agini ke jingkren jonga agini ke por. Ngini sedang agini ke jingkren da kabanga ong ipikum ni katukan ni syai ke mangan ai ki katukan ni ki jingkren ke badan kam. Fi haga Bible kadan sibon ki eki ban hikai ia ke jingim jingi agini ke pertai. Kabaningkong tam kabaga Bible ke hikai ke day. Bangi day banang ban up how play. Bangi day banang ban yai up ia ke por ban ia ke timing ke jong try ia ki eki bar. Henry lada fi yang sa tang hang da. Fi up U Blei. Ba unle ai ke jing im jong fi dan preng jong fi ki ba up sa de ki bon snam. But pi klem yo I ba Blei unle ai. Le sing ala ban ong ba yo pim skill tu ba. Ya kini ke bangan sekren na kini ke par. Hot ngam nyau ben ya ke jing up. Tang baka jing up kadai bandan ru ke por ke babin tip. Bau Blei ukwa pat ya ke jing im jau pi. Ban le ai na ke liang ke jau pi. Nakatagadaw nga kwa bangan penifi. Bangi dairu ban tip bau Blei. Ulabu haga jing im jingi. Ya ke jing la bangin Jied ya ki aka ki ba kodor ki ba baha haga ni ke pertai. Fi na pi puni ke Bible fi niyo I bau Blei usngal tenat palat ia kaban bo ia kini ke jing im jau brio ngan bo oi ke Ktien haga ni ke par kaban lang ke jingkyrkhu fi lesing anda keren syai ia kini haga ni ke par yai syaban nga fi inga kwa bangan peni fi bahabau Blei utau yau brio shinrang bat kentai U Blei udan kawai ke jing le lani ke jing kan Nongrim. Bat kita kan Nongrim kadai bau Blei. Kta setia ya ke man ke jonga bat ke jongpi. Tan ni pi de ke bar. Knyat ya pi de ke bar ban penbar fi. Uni U Blei ubangi syakri. U ai Hangi ya ke man ke balat lot. Bat ngas ngongu U Blei ya kata. Bau Blei pelangi kum ke tiar ketar kum ke briu. Ma nginum lang kum kulai budan kam daw lakam ya ke bantan. Ngimdan kam kum ya ki waipat ki jat merat budan kam daw dieng sempat. Ada U Blei ya dian bau la tau yang apa di pi. U ai Hangi ke free will. Keman ke balat lot. Bat kta ya kata lano. Madai na katagadaw matagi Sngi nga kwa bangan penifi kataga Ktien. Bagay ka Ktien ka ba kraw hadu kata ngan sa penifi na ka Bible haray ngan syua jingkren syua katukat ne ba pinsngal to. Bet ba bayo pidan na ka Jaka kaba pihap banle iya ki kiba ka manjaw pikam kwa satya. Bet bayo pidan na ka Jaka kaba ki syupan barifi.
ban le ik takan pinka ya ke jing em jafi femio ibe ke brio menta ki dana ke depression ki brio ki dan ki anxiety ki brio ki dana ke tension ke bejor balai namar ba ki hap ban le ya ke ba ke jingkwa jongki kam kwa ki hap ban le ya ke ba ke man jongki kam dan setia bat nda ba ki hap ban le ya ke tal de ke jingbamban si kawanra ya ke jingkit ke bakia ke jingmat ke penlong ya ke pressure ke jingem but day na ke daw nga kwa bangan hikay fi U Blei kwa bo pressure i hau brio U Blei supeni U Blei kren U Blei yalam U Blei hikay U Blei yai pasiaw na ke par ke jingem jaw brio henry u hau brio ya ke man ke jaw brio but hadian jo kani man U Blei ai hau brio i kani Shillong bagata day bau brio ula ban Jied ya ke bau Blei ula bo ladau Jied un point shibadai ladau Jied da ka wepat galanti un point shiga Jaka ka bakla but ya ka tau Blei u no ha ka jingim jong pi ba na ka jingim ja nakatadaw nga ay katangin ka jingkren ja U Blei u ai Hangi kabor bangila banjit ngan pulifi nagakitab Deuteronomy kalanang kabalay po singap ngan puli gani Ktien nga siyamba nadu ke kitab kabarim nadu ni ke kitab kajong Moses U Blei ula kren ni kikon Israel hagani garukam singap ngan puli kitab Deuteronomy kalanang kabalay po ngan puli nagarkhat kabakhat kanday ko ang kumne ngapen smai daga beneng baga Kynduh hagani ka Sngi ban saki persya evi singabamo omne bangalabo akhmat jopi yaga jingem bat yaga jingiaroh yaga jingkyrkhu bat yaga jingtim namar kata tu Jied yaga jingem Khynnah ban yo mame bat usumbai jome ong U Blei yagi kon Israel ngada wanra yaga saki bat ngada kwa bapintip yaga ni bangabo hakmat jompi yaga ngabo yaga jingem bat yaga jingiaroh ngabo yaga jingkyrkhu bat yaga jingtim namagata U Blei wang Jied yaga jingem balayu Khynnah bapinyo mapi bat usumbai jofi katakade ke Shillong kabau Blei ubo akikon Israel U Blei udong ngawanra yaga ke saki apeng jofi ngatakwa ban bo yaga ke Nonglum berkatakade ngabo apeng jofi yaga jingim bat yaga jingiaroh yaga jingkyrkhu bat yaga jingtim bat nakaliang jo Blei uda ong ikon Israel Jied yaga jingim Khynnah bapinyo mapi bat usumbai jopi fi hangta bin sa skilto bau Blei usupeni yaga niga de galanti jo jingim kaniga de galanti jo jingiaroh kaniga de galanti jo jingkyrkhu kaniga de galanti jo jingtim umlei ay daga borban shura daga borban bo ife galanti jo jingim ban bo ife galanti jo jingkyrkhu bret ru ife galanti jo jingiaroh lani galanti jo jingtim umle kum tau Blei U Blei ubo ar kaniga par bat kataka day uong yagi brio Israel Jied yaga jingim Khynnah bapinyo kataka khem kala du mentaga Sngi bat kanum kala shigi babam jikut U Blei ula po yu adam marga maga kpereden baru agaman maraga Jied jongki peniki yaga eden baruang nagi dieng baro pilaban bam nagi so baro ke bamiang ni pilaban bam
Hari ngebut tanggawai ke hukum katagadai wat Jied ban bam nau dieng jong ke jingtip ya ka bababa ka besneo. Biyo ibo saitan na wan man penshay ka im ka Jied ya ka ban bam yaw dieng jong ke jingtip ka bababa ka besneo. Ban baka ay ho adamu Jied ban bam. Bat habagi bam ki yap na ka jinglang men sim ka jingtim ka hiar fi u blei tan ni ka kti jong ka im u blei nyat ya ka im sherot baka kta u blei lek ta u ya ka man ka balai lot ho adam haga im wai ki ka bor jong ka jingla ban Jied bat u blei daladi tre ban le namar u blei udabu ya ki brio ka Jaka ka besuk ula ai ki ka iden bakinum yap sho ula bo ki ka Jaka ka bakinum pang sho kinum khuslai kinum dan jingting kinum dan ru em ka bakin khuslai ula bo ki ka Jaka bat u ya ki hagaman ka balai lot ngana keren ni ka par vi fin sngaut ko waru Jisu no wan jeng ni pertai singap ngan pule na gospel ke jong Matius kelanang ka banyaw pinda pule ya ni ka Ktien kedan ni kelanang ka banyaw kedekhat ka bakhat lai bat kedekhat ka bakhat saw wong ka ni besut lyngba ka kedap ka bakim na ba ka kelot ka kedap ka bajalan ro ka lenti ka balam sya ka banjat bat bunru ki ba besut na kata rai a ka bakim ka kedap aga ba witru kata lenti kabalam syagaban im kilong kendiat ru kiba syam ya kata fi hangne ru pioi bau Jisu ang dan art legal lenti kawai ka banyalam syaga jingjat bat kawai ka banyalam syaga jingim kawai ka lenti ka baklot kawai ka lenti ka bakim bat shibon gibreo ki Jied ka lenti ka baklot ngakwak nang fi umbat nyat ki tani kita kapar ubu yang apa di pi haga Jaka kaba pedeng bangin shimigarai ban Jied ka badai nagatagataw nga kirpat bapin sngap yang kat tugat ni minute kat mga nang yopor ngakwa ngan ay gini ka jingkren namar ngayo idan gibriyo ka pamyo gini ka jingikai Sitip ndapi puli ka Bible. Bawat haga jingiday bat ka Ktien U Blei. Haga jingiday bangin priang yu Jesus Christ. Haga jingiday bat ka jingiaylenti bangin Jied bangin Ktien U Trai. Wat ya ganiru U Blei ukhrembo ban penbar yano. Ukhrembo U Blei ya ganiga pertai. Bantan yano daga bor ngamji itnat haga jingim jonga yano bangan penbor ngamju sultanat bangan kro yano ngamju sultanat bangan nyat yano kabanga sngal tho kadai ngeni kai ngen pen I ga lenti ga badai bat kesyong haga man ga balai lot ke jong brio baraga Jied ke jangki kata ka banga kwa bangan pen fi hagani ka par fitip ka pain ka banga kwa ngan kren hagani ka par kendiat hagani ka klemat ka day what haga jingiday bapin Ktien U Blei U Blei u kwa bapin Jied mapi Balang ongam ta ula Jied ya ka jingim jingi ula yap aga Diengdoh ula ayah laga jong ka jingim ula ayah mensim khot ban kynduh wai ki brio jong Blei ban yalap wai ka Ktien ka jong Blei bangin keren gumne si ki brio bafila ban yo singaw Hendrai haga jingiday bat ka Jied ban Ktien U Blei kam day bo Blei utan ino daga bar u Blei ula Jied ula bo ula ay pigalat bat kabau Blei kwa pigaday nakaliang jong pi ban Jied mapi ya kapapin Ktien U Blei nakatagadaw na pi puli kitab Joshua nakalanang ka ba arpaw finlap nakadakhat ka ba khatsan kaongi ni Ktien ladakam idei pi ban Ktien U Trai Jied pi hagani ka Sngi ano pin Ktien
Ya kita gi bagi kpa jo pi la shakri gi baladan sa Shillong ta kawa lani kita gi play gi amor gi babi shong ta ri jo ki harai manga bat gi yeng jonga ngin shakri utrai ngan bo de ni Ktien manga bat gi yeng jonga ngila Jied ya kaban shakri utrai kajing shakri U Blei kadege jing Jied jongi iwe piwe ngan keren ni por de Joshua ubajet ban shakri U Blei nadu budang samla pada dia mula dan lagalok lagi khon ukrem pai dia U Blei kumukpa ujet ban ino yaki aka baro ban ujet yakaban shakri utrai kumukpa ujet yakaban yalam melaga yeng bakin shakri utrai ban abau Joshua kumukpa kumunang yalam ubakrau juga jat beri Israel udan ke Jied uang Jied agar ke Sngi yano bin shakri ngabar ke yeng jangangi Jied bin shakri utrai Jied mapi yano bin shakri kataga de ke Jinglong ke bau Joshua udan bat kani ke Ktien ke donbor adu bentai ke Sngi ban shakri U Blei kade ke Jied janga ba jongpi U Blei kuta evi U Blei peni evi na ke Ktien ke Jowai U Blei pen kynduh kuren ni pi an reban shakri U Blei unum tanda ke bor u i hagaman ke balai lut baru kwa fi Jied lesingan keren kendiat aga Jingiaroh bat ke long yeng long sam fiyo ine em bagidan ki long kpa ki Jied banyai dakawai ke rukom Kim Shim Jied setia ban shakri U Blei ubashisha ki klem Jied ya kaban yalam ya galok ya ki khon hagan nongrim ke badai ki Jied ban yalam ya ki khon hagan jingnang jingstat ki Jied ban yalam ya ki khon hagan lenti bagin im hagan ya pertai kat kum ke jingkwa jangki Ereki klem Jied ban yalam ke yeng ban shakri utrai ubriu ubakwa ban yo i ke jingjap shabar udai ban la ban yalam ningkong ke yeng aga lenti ke badai balada ke yeng jong tu briu ke kelmar ke kendrum kendram Pinyo iba ke jing im jong tu briu ke kendrum kendram wat shabar. Na keren fi ke long keme long kpa. Bala na pikwa bagi khon jong pi gen shakri utrai. Lada fidan ki khon ki badang ret. Nela na pi plan mandan la ke yeng ke sam la na fidang samla. Nela na fila don ki khon ki bala khame. Bala pim shime gani ke rai benong try. Ngan bot ye gani ke jingong ke jong Joshua bangan Jied bangan shakri ya metrai fim tip balada ukpa bat ke keme ki yang lang gawai ban Jied ban shakri utrai kan long tikum ke yeng jong Joshua haga papila banyalam ki wei pat ki long yeng bagian pai shaga kanan jong ke jingkyrkhu pat ngayang nang ni ban ai gini ke jingkren ban shakri U Blei gini ke Jied ban shakri utrai gini ke Jied ngaju perkhat gini ke Ktien sengap ngan pulevi naga kitab Ezekiel gelenang ke bakhat pra ngan da pude gini gelenang namar gini gelenang gede ke ba ngak ke khame lesi rei sengap ngan puli naglenang ke bakhat pra gini ke par nagadakhat ke balai puar ong U Blei gini ke Ktien nabangam dan ke jing sngo ba
haga jingiap jong tau bayap ong try blay namar kata tu pai pi bat to im fi u blay u ong ngam dan jing sngoba bau tau briu uniap haga jingiap jo hendai ngakwa bau lek gawai bau pai bat bau em fikani ka baong baun pai bat baun yo im lada finiet ten raya ka kamot ublay sngaw tenat ege breu habaki yo kalat ban pai show blay ban im ki jet pen ban pai dia no blay ban yap kapen tang yo blay kapen sngaw si yo blay naman ula yap ageding pna banginum yap ula sha iga jing bangin light ula shimna iga pop naga jing jingi bangin yo iga hak kujong Jesus Christ ula ba iga ding pna banginginum ba mangiyaka ula job iga bot soit but iga bot jong pop Khynnah baun ayang iga jing job daga jing mi pat jo. Perhatian baula mi pat naga jing tap u iga jing pen emangi. U iga jing hangi. Henry kabas ngasi galang. Baki popon ba kibriu ke Jied ia kaban ya hagalenti kaban long da kumway pat bat ki klem Jied ia kaban pai show blay bat ban im. Takadaw lebih pulih ni kitab Ezekiel. Kini kira cingkeren ke jong blay lambau prophet Ezekiel. Uang ngamdan ke jing sngau baha. Aga jing yap jong tau bayap. Henry ong try bo blay. Shupai show blay. But im. Kekeren ega choice ega jing Jied. Fitip kedan ke bor aga jing Jied. Lada fi Jied bapin syakri yo blame dan balaban kang mano-manoro. Lada fi Jied bapin syakri yo tram dan soy na dujak ke balaban perwet fi. Lada fi Jied shishaban syakri yo blay dan brio balaban kang fi. Nama ngayo ina ke Bible ke brio ke Jied ban syakri yo try. Ke white lam ong Paul. Ke jing lengkot, ke jing ma, ke jing tengan, ke jing kynduh, ke jing pensitam ben. Kimla ban weng yo afso Paul na ke jing iet ke jong Chris. Na fi Jied bapin syakri yo blay. Na fi Jied ye ban iet yo try. Dan mano-manoro balaban kangi kita. But siya nga nong ifi. Lada fi Jied ban le siya ka purtay. Lada fi Jied ban le iga mapitip bakamday. Lada fi Jied iga ban yad dagalunti jo ka jingkwa jo pi. Ban fimtre ban Jied ban syakri U Blei umpen bar. Aga man ka balay doon. Dan gibriyo ka bakli nga. Balay Petras ulen ni Jisu nre Blei udang map. Balay Judas Blei klem map. Syangan siya to ifi ni kapar. Petras ulen nre Jied iya kaban pai siya Blei ban kelaga bamat. But Jisu udang map yo. Judas udi yo Jisu. But ndaladap kawan ke jing kynduh kawan ke jing sngaram. Ubabi ba ulah kumdi ya ke senam ke berkuat. Hapdeng jong ke jing Jied ke bau bleu ai kalat iu. Jied pen ban pasi ban no yap. Bleu num kang yo Judas num kang yo no. Wai kalat ke choice kadan. Baladau Judas Jied ya ke ban kelaga bamat.
ban pai uyola adien bola dep di Henry Jied bau no yap dan cibon ki beri ki kynduh jingim ki Balang frustrated la dang abo de Ktien English ki Jied pen ban ni ka ban pet no blei bagi Jied ye ka ban yat la ka jingim ki pai shi ka jingjat jingim Henry shibon ba ki beri ki badan ka Jaka kaba palat kaba kimtip syukum no ban le Henry ki Jied ban wat yo blei bat ban syakri yo try ki pai shi ka Jaka ka badai Tagadaw ngawan ra ikan ka jingkren man taga Sngi mangan pen I fi baga jingjiet kadan ka bar ngayo I hagan ka jingim bau blei ai ho brio ya kata ka jingla I kata ka bar ba kata setia I kata berkata ka day ka bar ban jiet fi ikan ka bar bangila ban jiet kadai ka gift ka bau blei ai hangi Ladang Jied bangan mi na yeng bangan let Jingiaseng mdan balak hangi kata manoro mdan dao Ladang Jied hi ka bangan let Jingduwai mdan balaban penuit manoro Ladang Jied ia ka papiniat agan ka jingim ban syakri bet U Blei mdan manoro balaban penuit ikata mdan ngidang nisha Jowai Jingduwai kabangian Nonglam baro I have decided to follow Jesus no turning back ngalakut jingmut bangan buat yo Jisu nganam paidin filwai tu Jingduwai bin tip Bakadai ke choice kadai ke jingjiet ketu ke Jingduwai kami nakani ke ri ke jingi Nagaro Hills para bagi brio ke Jied wat ia kaban yap ru nakabenta ban bot yo Jisu dan te bala wat ke jingi yap kamla Ngasa yo I ki brio ki baong ngakwa te bangan syakri yo try. Ngakwa palat nrai ke jing ayang. Don lelai baong kumne nga. Hat ngam penram nrai ngam das ngau tenat kita Ktien. Don lelai baong yang ngai kini Ktien. Ngikwa palat te pastor banuan syakatu ke Jingiaseng jopi. Ngijupet yaki program jopi. Ngijupet yaki online service jopi. Ni kwa palat banuan mereka jingai palat tiga tuga Jaka jopi. Fimdan Jaka pastor sejan jong ke yeng jingi. Fi ngakwa nganong fi. Mdan jingai mdan jingjan lada fi Jied ban syakri U Blei. Lada fi dan jingpang lada fi Jied ban let javelor mdan balak hangi fi. Lalu dan jing lalu Jied malai jaguati ban pan sumar dan manoro dan jingai dan jingjan baro kesong hagabor jong ke jingjiet jopi tagadaw ngakren ini babindup snoto pet baba yo fi Jied yaki ki babakla ban ikita ki babakla fi de Jied daka jingjiet ka bashisha ban leika andrei Fiklem Jied ban syakri utrai. Fiklem Jied ban le ege badai. Fitim nda fi Jied ban le ege baba. Hangta finio ege jing ai jong blai gedan. Hangta ka bor ke jong blai kan long jing em jawi. Rela dangi Jied ban le ege bamdai finio ege bor so ru kan yarap. Finio ege brio nagi Jied ban le ege babaklau so yu le ban ai bor ki kata. Nama bagi Jied ban le ega man ke jong babaman. Rela na fi Jied ban le ega lenti ke jong blai un ai bor fi finaman yang. Ngan pen I ia kan ega jingjiet mentang Sngi. Ngadang dan par. Fi I lana fin pulih ega Bible. Tang ini pulih kendiat nang ega Ktien ke jong blai. Ngasat keren berabor ega ni nrai mentang Sngi nama ngakren ega jingjiet. Ngakwa
banganuan ra biang ini ke jingkran ini ke pors ngapa wapsu pol abu tho ini ke city ke jang u shaginang Philippi kalau nang ke besau nak ke khat ke besau pet u ang ini ke Ktien tu pinya kemen no how try halaga Sngi tinga ong pat tu ya kemen ai bagi Jingiasyylok jong pi kan lang hagi ma kan pau hagi brio baro utrai la jan wat ku slai ke run re ke bro ke Jingduwai ke jing aingo to pin tip ke jing pan jong pi show Blei tiga jing suk ke jong Blei ke bapalat ke jing shamba baro kan ri jai ke ni ke do not jong pi bat ke jing mot jong pi ha ukris jisu fika ni ke lenong ke bau polu tho kadai ke badan ke nongrim ke basngal tanat bahabo tho shigibrio Philippi u ong igini Ktien to pini kemen no how try but sashisien nga ong biang to pini le kemen how try fi ngalap habang apuli Bible baplem nda habang iya kynduh jingiaroh nang iya kynduh iya jingkyrkhu slai nda habang idon ke jing sngosi ke jingim Blei ngalap banda habang Jowai bau Blei un ai jing kemen bau Blei un ai ngi ke jing suk ngayo i ke shimpor kam dadan ka bau Blei juba pe kata ka bangayo i kat kum ke jing tho ke jong po lang ni ke dai u ong bet to pini kemen bat nga ong sa sisen to pini kemen fitip kene ke Ktien kamot kumno kene ke Ktien kamot fide ban Jied ban le kemen wat apdeng juga jing fide ban nut ban yang ban Jied ban le kemen ban shikri be ju Blei ke jing kemen Jied si ban kemen pinyo even kemen la fi Jied ban sngosi bin sngosi la fi kynduh ke jing Jaka ban sngosi ban la fi sngosi pin sngosi shisha Day hawk babin sngosi. Ada hapdeng juga tak baca baru khat bi Jied benau try Jied dengan kemen. Fini ipin kemen. Ngadan gawai ke khat na Bible ke bangi syai Ri-Bhoi. But igani ke lenong syai sngotenat ngala lendet ru igani namar nga syai sngotenat igani ke kitab ke jong Habakuk. Habakuk de prophet jong Blei ubekodor. Udah berdua khmat jong Blei bat uyok sngo bau Blei unwan ra ke jing bishar bagadang ke jing shepting baru wong try ngala kerpat yeme ngala duai ngala yok sngo wong sngo kyu kirmyang shintur jonga ki Khynnah baru wong ko ke Ktien ke bas sngo tanat platung ini puli nagalenong ke balai kitab Habakuk Kedkhat ke bakat nyo uang gini Ktien nabala un po sentiu uding donbor limni anam shamsa haki Diengdoh ke jingminat jang uding alip kynduh bat ki lingka ki nompen mi jingbam ye ki langbrat an pendu no nagi jingker bagi numdan masi hagi sam hagani ke Jingduwai ke badan jingmut kabau Habakuk uang mdan chu ke jingker men nang nuru kat sekabang apai kadantang ke jingtang sudah Henry Habakuk upenan kami ke Ktien ke bakrau hagad khat ke bakhat prawang penbangan syat kemen hau try ngan lek kemen hau Blei ke jing pen jonga fitip kata ke Ktien kami nau brio ubas ngau tho yo Blei kami nau brio ubau Blei ula khat yo bau niang nga Jaka ka ba ki brio ke ba shakri shisha yo Blei kim dai ke ba ap ban pen kemeniki ki brio ke ba shakri shisha yo Blei kim dai ru ke ba shania ya ka ban pen kemeni la dia da ka egay
En ik breu ki ba Ktien U Blei. Ki de ki ba tip baka jingmane gadana po junkie. Ki breu ki ba Sohthri U Blei ki de ki ba tip baka jingsuk U Blei gadana po junkie. Kadana hau Jesus Christ. Kadana ki Ktien U Blei. Kadana hau Blei. But U Blei gadana po junkie. But baka jingmane baka jingkyrkhu baro. Baka jingsuk Blei gadana po junkie. Ki breu ki ba Sohthri U Blei. Ki tip ya kata baka gadana po junkie. Nakita daw what lagi emma pedang circumstances. Ki badang tanggai ki balang negative. Ki ba persya ya jingmane ke junkie. Penban ki ong ngin shot command how try. Namaruda na poka dot note junkie. But ke jingmane ke U Blei. Kan I jing job unihemaya wang. Shot command. Bam ya ka baklan di ka batiang. Pengentang ele de wat yam lem ni Sngi. Namar ke ni ke Sngi ka bakirpang ke U try. Ke jingmane ke U try ka lang ka bar fi ong unihemaya. Keren via ke ni ke pang keren ke jingai. Via ke doi ke jingpang ka ba palan. Pi pek saudang tang ke jingdom sudah. Kat saka ba pai ke problem. But pisu sharp and shot anta. Balai pi mau try ngan yang joy ngan Jied bangan lekman. Fini ila da yang joy ban lekman. Kumau Habakkuk hangne. Yet I will rejoice. Penban ngan shot keman na pedang jong ini ki aka baro. But un sa penlang ki kijat jo pigum ki jong sky. But un penia ye fia ke Jaka ki bajrong. Ngayo iya ke ni ke Ktien bagalang ka ba donbor adu kata-kata. Ngajo ang nuot ke ni ke Ktien bagan traikam. Ha ke jing im jang amalaga por. Naman ngi im ni ke pertai ngi awat ke jingsuk. Ngi awat ke jingmane ngi kwa ban pen kemane ngi. Manu ban pen kemane ke pertai ke nang dum. And I can mau ngi dan ke jingmane ke U Blei po jingi. Ngi dan ke jingsuk ku jong try po ka dot nuot. But ke jing Jied jong pi ke day. But say you the jingmane go be done. But I'll try, yet I will rejoice. Try, God shot command hame try. But finio igi brige be Sohthri Blei, ki badan kum kata commitment. Kum kata jingkyrkhu mat ka climb. Finio igi ki brige be job. Ki balak menyarap igi we ki Sngi ki bare igi we pat ki bakta. Fi ngi ka jinglong brige jingi. Ngi command ngi tiet ka kalit mai. Ni kemen nang iyo pisah sibur. Ni kemen wat habang ithir ke jain ke nep ke betumai. Ni kemen nang isnaga yeng ke betumai. Ni kemen nang iyo yutho ke bedan buram. Ni kemen hari kita bar khat pin sa knyum yikia ke Sngi. Nama mdan ru em ke balaban pin kemen. Wali pin kemen nang drugs. Wali pin kemen nang jingdi pin buai. Wali pin kemen nang nuku kam auria kam tala. Finumyo iba kan lang permanent kita barok kanya lampi ke jingtang ke Sngi. Ke jingkemen ke beshisha. Kadana po jong Jesus Christ. Baru Jesus ang ke jingkemen jong ang aifi. Bat ngadakwa bagan ke jingkemen ke lang ke beslay ke badap. Wai ke jingsuk jong ang aifi om ko makapertay ka ai. Nga ai mangaya ka hafi. Baru po labut ho igani. Wang to finikemen halak Sngi. O Habakkuk wang penban ngan syat kemen. Bat ngan Jowai U Blei un penlang fi. Babin kemen. Cakap wang galanang ke beningkong. Lebih pulih ke siti ke jang wang. Tu pin nyau ke jingkemen sudah ko para bengai. Haba bihab ke jingten jo ke punjai. Nama kada ke rega perang ke jingai. Bandala perang ka kan mi ke kesiar. Jowai U Blei un ai fi ke ni ke bor. Bapila ban Jied. Ya ke badai. Tu Blei un kyrkhu fi lembaga ni ke jingkran. Ngan Jowai no akini ke bor. A Blei nga sngongo ime bangala ban ai gini ke jingkran mentang Sngi. Badam tang banga si pendap gini ke jingkran. Ngadayo I ken try. Bagitan ki brio ko pa gini ke por. Ki badana prenge Jaka ka ba kimdan jingkemen. Kimdan jingsuk ken try. Penlang iki bakin shem me try. Bakin yo ige jingkemen ke jeme bat bakin yang jat ban Sohthri me. Bakin yang gumu Joshua. Ban yang gen try ban Jied ye ban Sohthri me.
ban yang mo Paul ke ban yang try apply ko ni Hemaya ki priyo ke Jied ke ban command ko mo Habakuk try rap igini ke priyo lo magani ke jinkran bagin Jied ye ke lenti ke ba day ke try but apply nga ailut shime ke buram ke kerteng ke dong chistung itwai amen but amen to blen kyrkhu ifi ko bless you one. Hallelujah, you play, you Babylon. Hallelujah, our Lord the Khynnah. Hallelujah, you play.